ka sengking atyar wala sakhen bi ain ka New Trap National Liberation Council HNLC kalapha karwo ban pentep ba ka siam ya ka jingit khli halo ka jingja pen thei bom ha khandailan ha ka janmit ka lai potre kulan kot arajar arpuar ka karwo lengbau ba sain kupar nong trau General Secretary kom Publicity Secretary ka HNLC kalong ba kala pen thei khnang ha ka siu blai khnang ban omdon ki pai ba ki bayam Henry ka HNLC ka lakam ba ka tei ka jingja la don katu ka ningut ki pulit CRPF ki blakalon bat don ru uwei na pedeng ki rang ba ki balaman saw bat ong ba le si ka jingman saw kala ban nang kiyo kot kum ka jiyo ko bor batikna ka karwa ka ong ba ka jingtmu pun thei bom ka dei namar ka jingpni bor bat kantai ban siu khajna ki dukan bar jala sakaseng bat ong ba ka ni kan deiru ka jingmaham sabaro ki trai dukan bar jala ba kim dei ban yai lan ki hukum jong kaseng ka HNLC kala pan paw ba ka dang ye piteng ki kampan triam jong kana por sakapor bat ka jing bakala jong sarkar MDA ka dei halo ka jing siat yap yalaw jong nong ai ktien uba cheers to feel thank you bat kani kapan bitar ya kaseng